swastik agro machinery kawan rak shapi ya kikor ki babunjat ki ban pensuk bat penstat haka kamrap kamriang jui kini kikor ki kenthop ya ka mini rice mill ki ban pensuk haka kam teriat kaba ka padi thresher ban pendon kam haka bashok kaba ka power tiller lengba ka company ka bananam ka Comaco company nang tasa ka power tiller na ka company ka ba Khamslem ka Greaves ka ba Donru ka Jakashong ya unongnya lambat kiwe ki jajkor na ka benta ka kamrap kambriang ka swastik agro machinery ka Don Harani market Beltola Tinyali Persha ka hotel Nakshetra na ka benta ka jingte ba company pila ban phone hakini gi number hadin ka jingja ka basusi ka balaja hapo kalau kentang jong karat nongkra hakaba uwe usamla breu ulaklat hasyen hadin ba ulasya lempat haka boarding elektrik ka ba khatwe kilowatt nakaliang ka right nongkra lengba usketri uba diamond sengkli kila pun pau ya ka jing ngolem seki bayi ngasem ki balamat ya ka apot halor ka ne ka jingja halor ka jingja ka ba tajam nin ka ba ki polit na po nongpo go district la lap ya ka mediap jong weu samla apo ka klau kentang jong ka right nongkra jungi nakaliang juga kumu usketri jong ka right nongkra adap sya dan kajin so blau ala musim ke ikaba lek tak itu ki samla warung support jong tu klau klem dayo ka jimpit nang ki longsam masan dan nak penyat jong ka rai ki jungi oi nak por sekupon nak liang jungi ngila buhi ka jimana la buhi ka dong rekat simbut abarot sentier yang saudong jong tu alau kentang ke jungi endre dang don hi ka tu ni ki briu ki ba sim ka bu ban rum tu klem ke jimbit sepo ka tu ka lau kentang ke jungi nama ba ni ka lau kentang ke de ka klau ka bala bu da ni kong jungi nadu mencua badang sedang karai ke jungi ha ka ba maki ki penlong ya ka le niam ka le rukom ya ka kenya ka kriam ak porba idang don ha kenyam ka barim ki don ru ki benta ki ba ki riun dai ki omba ki juknya ya ki briu bat ya kata ka jika kenya briu ki khot ka palit mak kadang sa hadu kini ki singi ki mentaru ha ki snem arajar khatsan na kaliang jungi kilong masan jogarai ngila le pengkut ya kani ka palit ha ka ba la don ba le klemakor ya kani ka palit ke bagi ong ha ka ba kili bread ya ki janjot kili bread ya ka plastik yang ta kili tap ta ki bilok kiat kunta teter ti na kaliang chungi ngila pengkut ba ngila buru da ka simbut ke mana ba mbit su ban bread ya kino ki tia ki jan ki nep ki ba jot dope hak tik cekap di hak bai dei bat kene ka jinyap jong neu samla menin ngina kalian sungi kilong san juga rai kim sem layo kano ke jintip enre tak hadin ba ki pulit na nupo ki lali sim ya ke mediap jong neu samla de yang tang sa yo ya jintip pat kejintu jung balik urung sepo ketika lau kentang ke bala manaru ngim don jintip tip don jintmu balik pom mikiding kistik ne don jintmu balik penjot ya kita ki maulong ki maurong ki mote ki jinte ki bamendai ki don situ seklau ne ya kata ru ngim tip ke cara kata ru na kaliang jungi ki nongkit kam joka right ngila syong meeting menem step ko inderbar jungi ngila perkat ya ne kam oi ngidan ka jing soglem ba ka jing susiru haba we men simbreu ula duno ya la ka jong jing im enrei sin perkat pat ni ong ba urung situ sa cloud klem da yo jing bit le se udon ke ka jitmu ju ne ka jimut ju na lor ba ngila mana na lor bang la bu dari steinbot haswa bandrung stu sha cloud dala kataru tip ha kanur ko muneu samla
siam la pule pinya ya kita jinto udan tu ne ursu lei dak bor la jong ya kata kan tip rei na kalian sini ki no kit kam jong karai ni tips kem ba kuneu somla ubala yap hapo ka te ka la tang jungi dehi uno song snom jong ka lumbur hing ka ba hapo ka right no kra jungi hi but ni don hi ka jinge trilang kat ka dorbar snom ru na ka por Henry ya ka jingrong jong neu somla sante klau ya kata lesel wat ka dorbar snom ru kim dan jitip ka khamtam na liang jungi ka right ru ngim don ka no jitip te lo ka ne punta na liang jungi sneu ban pha ya ka bor solem sia ki bahi ngasem jong neu somla bala du no ya la jong jingim but ha ka ju ko por ni sneu ban banjur biang sai sin ba kino ki breu ki ba rung klomar sia ka tu ka klau ka bhai ki ba kin pe shwa ya ka sibut kin wat jimbit shwa na ki longsan masan jong karai ha shwa ba kin rung sia ka te klau nang ba la sha ji si kan om don shu kono ka jinja ka ba sosi kumbaja kin minin ka sni penta ode u rengkeu u basa uba peit bekmi uba ulong kumunong da unong ker unong ri ya ka right no krak jongi te wat ketu ke jaka badan kalau pentang jongi ru de penta na miswa uba sumar uba peit uba yarap ya kibreu uba chong basa tu te uneu penta na kopor ri por miswa u juda u juker ya ki paiba jongka sino no krak ki basyong basa ketika lawan tam tat hadu kini singiru ni kilong kitkam jong karai idang ken mau ya ka story jong ne penta bat ni jule ru ya ka niam karukom ka sejer hentam mana kesnem madi mu ba da ba ker ya ka right no krak jungi to bade betu palit ru ketika jaka menandai bagi juknya ya ki breu ka bha na kuntai tu kino ki breu ki ba leit ban pekai ya tu palit kinde ban lek klemogor ban bread ya ki chaklat ki plastik ki hotjot lane ki bilor ki jan jot ki jan pe kambhar ya ki ba kin bread pathar tu nama ba kadi ke cekak ba ni ki nongkra por meswa ni superlong ni kata ka le niam kle kom hamtam da kajiya rap kajingai buit jong tau panta pangiyong I don ki bri ki ba na kawin kusnong bang tip na kawin ke cekak bang tip ki wan hi dalade mati pha hi ban nya yalade na kementar ketika beli ke berenang te por ba mensua kini ka jinya breu ne ka jinglap ya ki mediap apo kalau tang jungi kamde su ka sin ka ba ningkom aki san spes dem balader kan mau ba don we breu ubala yap ha tu ka ju ka jaka tip dina ka dau ngim tip henry ki pulit naka nopo hi ilali sinti ya kene ka mediap gitu ki stem ke ba la debru de naka tagadau ba lese ke don ke ba khang ye kino ki breu ke ban le klemakor de ban le penjebo ye ketika klau la da ki le palat kan long ka dau na ta juti bakin poi sedu ne put jongka jinja ba sosi te ken tujur ba nang ne sekmat kamtam gitu ki perloksnong ki badan marjan ba gitu klau ba kinom bit ban rung plumar ne ban rung klem ka jingbit na kino ket kam jokarai ban lei pomding ban lei pomsi ban lei kai sang augia lei be marat lei be sim tu sa klau bolong ka ba persyak ka kum ka ain na ne ka kum ka titri kam jongi kilong samusan jokarai nomor ni labu daka jing mana labu daka dong dari kim siam la burom mi kata
na kaliang jong ngi ka dobarai ngi ken tujur ba ngi da patru ba kino ki bru ba kim bit chu ban rung sati saka klau klem da yo ka jimbit ne ka jintip na ngi ki rosan masan jo karai